Pai le ta sa chem se you promise bung ai ba me pai. Ta me mot ban ong ba bro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sipai nama. Oi lu mungkin ni sipai nama. Wah. Apa pula? Kini ketika surok ha forest colony halau mali, ketika surok pamsya ki kali bawan narum bakin kio shaneng bat laburu dekanu entry. Hendrek babun ke Nongñiah Shaka ki pen khen an da ka bawan kio ling ba kani ke surok. Kumta ke step jong ke laitrik ber arah jarap hunriu ki Pulit jong ke sadar traffic branch Jingpynap Shrip banyo bat ki nong pen khen an bat ki ap hai Jaka iba kim yo i ha baki kio shaneng bat ki yo bat badan kuna arah jar tingka. Haga diga Jingpynap Shrip ki Pulit kladon ru katu kadingut ki Nongñiah Shaka ki belapen pai pen stat de ka Shaka jongki pen Pyrkhat martinyo i ya ki Pulit. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phoi iwei Kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jongpi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan ha ka office terekam jongu lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bed ka office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India